Pynkupburom nakaslem jong unongsan Hima. Ka Nyautrep Youth Council, Lingba ka Shella Area Unit, Y Unit, bat ka Jatap Unit, Kibadon Hakathan Riwar Shella, kan penlong ya ka Tur Shaprang Academic Award Arhajar Apunrio, ka Kusnam Pynkupburom yaki Arpongot ki Samla Pule na kathan Riwar Shella. Kibalawan Shakmat, bat pas baha ka examin, Sslc Arhajar Apunrio, na ki school Kibadon Hapo kathan Riwar Shella. Kumta, lakarpa di Samla Pule ki bala pas baha ka Sslc Arhajar Apunrio, na ki school Kibadon Hapo Riwar Shella. Bakin snobha banpha yaki scanned copy jangki mark sheet ringkat bat ki phone number jangki kemeki kpa niki bahayeng hasem lembat keshnong baki sa shaki niki number harum lingba ka WhatsApp ha lani shwa ka khat santrik ubnai jelio Arhajar Apunrio hadien balayu opdyang ki mark sheet na kalyang kaseng kan sajet ki arphongot ki Samla Pule ki bala pas bha bat ki bayo kham he ka percentage na kabanta ka jing Pynkupburom katarik kapor bat ka jaka jang ka program Pynkupburom an sapentip hadin lingba ka message ne ka phone call da ki nongyalam ka seng shabaro ki basha jit